Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. UMLE ka parti TMC na umroy constituency ba George B. Lingdo. Habakren halor ka kaipon, halor ka jingsha setyap uba Chesterfield thank you, kabala ay daw nong bishar uti YP, iya kabala wanra menta ka singi hapo ka ying dorbar thaw ay ka jala, daw menteri rang ba ka jalaw Conrad Kongal Sangma. Kani ka jing tokit ka commission kalong banwat ika daw ke kabala penlong ika jing klat no uba Chesterfield ha kani ka jing tokin kalong haki ar benta ka wei ka jing tokit kalong halor ka jing ja hatu ka jing le ki pulen ka badai ne ka balain ka benta ka ba ar kalong ka jing ai jing mut bana kaliang jong nong bishar wai pei laong ba ka jing shem jong ka kunhun pulet ka baning kong ka ba kilalet ha ka khatlai tari ubanai bapra arajar arpuwei ha ba kilet shayeng jong ba Chesterfield kalong ba khlam perkhan ba ki pulet kilale donbor kani ka de ka jinglap jong nong bishar haka jing ai jing mut unong bishar haka kaipot ka bala kado bahaka por bakirong shayeng jong kibreu omdei banle haka por ka bala ban penmensau ye ki ba unong bishar lo ongru badai ban pendon kam daki kenjatier daki ta ki kor ki bala ban ui haka por mien lani ban pendon kam shwa daka le er pensat khman kabakong san kalong habaki rung haki yeng omdei ban penmensau yanue no la ai jing mut ru badai bandon ka jing burom ya ka hok long breu man breu bat ki dei bandon ka ambulance habaki leit ban kenra ha kanu ka jaka uba George Bilingdo uloong bawat lada ya ka kaipot lada ban ai hau banai jemang henry hadu menta ka sorkar kampat le ha ka baya dei ba kane ka kaipon henry na kaliang ka sorkar kala tho ba ka sorkar kan sukhon ban pan jing penshai na ki pulen shushu uba George Bilingdo ula buru ga jingkeli ba mano ba pha ikini ki pulet shayeng jong ba Chesterfield namar habalet hakum kini ki benta kidei banda jurep bhashwa namar katkum ka kaipon ki pulet kimtip don mano hakata ka yeng kat nungur ru kimtim henry la shulai sendan ulo ongru ba ka kaipot kalong ka babiang henry haba poi shaka jing penshitom pat iki badon kti ka sorkar kalo ong bakan sapha da ka shithi ban khot hajir ban pan ka jing penshai ni ki pulen ki baladon kti haka ban siat yap yu ba Chesterfield hapo ka ingdobar halor jo bani ka commission of inquiry ka bala daytang duwe u breu yu justice TYP kani ka inquiry kani halor ka jing long jing man haswa ka jing khat no ka jong ba Chesterfield thank you kumno kali ja ka to ka jing ja but ka daw ka ba pelong ya to ka jing khat no ka jong ba Chesterfield ha ka to kisni di kawai ka ba don asli ki bentan ni kawai ka benta kalong ba nakaliang jong ujaj tua simring do ba ka ba ja ha ka por ba hatu ka jingle jong kulit kalong ka badai ni ka balai ba ka ba apa ka benta ni ade ka jing ai jimut jong ni ka recommendation ka kawai ka jinglam nakaliang jong judge TYP kalong ba nang simring ni mungkin ka pare amang ki ong. But my finding is that the tactical team won in carrying out the operation to arrest the deceased at his residence on 13/8/2021 at about 3 a.m. was culpable of thoughtless and excessive use of force, which resulted in the death of the deceased late Chesterfield Thankyu, which turned out to be avoidable. Kini kintin kilong kabakhya ba hadu kata-kata. Hangni kajing punan kami ni kitin thoughtless kamut baklam da perkhat bah but haju upor excessive use of force kamut kajing punan kam bor bakla ya ka bor ka baki pulit kidan haki tigini digi ke jingla jong justice TYP hakabangi iba hangni ong ba kani kajingle jing pulit kalong ka baklam da perkhat but haju upor kajing punan kam bakla ya ka bor kini tolong sisya ke ba hiru ilai atau tukur komle ban hakur komja ke ba nadu islam ke ba ikhlas Chesterfield thank you mulai
Akhir recommendation pada lani kijing ai jimut hadin jong te kijing jia na galiang jong justice by fe ulo ong ba hakapor ba philai ban rong ha yen junu khamtam ho don de ki pai ba ha sor lani na pendong ha ba phirung binmi o phiwa ye hinu ni kibre ki ba phi don gunu ko jing suba lani ba phimut ban kem inu dei ban le hakapor ba la landi ban le da ba la ban kata ya kajing im junu lani